Saungut ki khna ki laklan naga jing set op ye ki jing khang jong ka wei ka kali kane ka jing ja ka ba persusi ye ka shnong borok ka wei ka balaja aka shnong nong kendong jong ka visya na karam jong ka Andhra Pradesh nen ka sniu blai aka ba saungut ki khna ki layap naga daw ka jing khang kot ye ki jing khang jong ka wei ka kali na pedang kita ki saungut ki khna Kidon lai ngot ki khna kan thei ki wala syakhang da ka babakla hakawe ke kali kabayang hakasnong dwara pudi kan kom ke chingathu jong ki bahaying jong ki ne ki nong khlan kilalap ye ki khna hakakali hakapor janmet hadin bakilawat bnia hado lai kan tatam hakasnong bat ki we ki jaka ki ba marjan lasai ye ki te ki khna hadin bakilapan pra ye ki jingkhang jong ka kali Henry kilayap barok hakatei kapor namar kacing sma ki khna kilayap ki de arngut ki badang prasnam karta bat arngut ki badang hendusnam karta ki badai nakatei kacu kasnong kat kom ki khubor belayu long laong ba uwe ubriu ubom la ban itho ula peniang ya kali jung u arsngi merswa hajan kasnong dwara pudi bat ula klet ban pej ya kali kalakhang neem nen ke sniu blai kita ki saungut ki khna ki bayale kai ki larong shopok ke kali ban lejre na ka jing hap slam ka e ka belaja hadin kala persuse ye ki breu ki badon hapok ka snong ka thau ka jing khang jong ka kali kala khang da ka babakla ki khna hadin ki layap na ka jing sma hadin baklamat ye ka jing shit ka bajur pat ka jing duna oksigen kila sa hangta klem datem hadukat no kenta kat bagi bahaying jongki kilanget bagi kena kilayale kai hajan andai kelas tang ban wat pnia onda kelas ngothu hadin balala ban penprai ki jingkhang patya kine ki kena lapen kit no marmar syaka government general hospital havisya nakaram kabasosi kalong bakila dep yap namar ka jingsma lapen thikna da ki doktor Hadin katai ke jingja kabala penkulmar jingmut kala penlong ke jing skapjar ke basyar kai kala kta ya kasnong dwara pudi bat ki jaka pamarjan ke jing duno yaki kalong ke basngusi yaki bahaying hasam ki pulit jong ka visya na karam kila penlong ke jing tokin hadin bagi layo jing tip na ki nong song snong kat baya ki medyap jong ki bala khlat no laphale ya ka examen